khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ha ka 3 tarik u Lber 2023, ki khynnah skul kiba la pynkhreh bha ïa lade kin sa leit ban thoh ïa ka eksamin Secondary School Leaving Certificate bad ka Higher Secondary School Leaving Certificate ba la pynlong da ka Meghalaya Board of School Education. Katkum ka jingai jingkhen jong u Joint Director ka Meghalaya Board of School Education u Bah M Marbaniang, ki khynnah kiba pule ïa ka klas 10 kiba hap ban ïakhun ïa ka exam Secondary School Leaving Certificate mynta ka kynti ki don 52,700 ngut, ha kaba 22,495 ngut ki dei ki shynrang bad 30,205 ngut ki dei ki kynthei. Katba ha ka eksamin Higher Secondary School Leaving Certificate ki don 25,900 ngut kiba dei na ka Arts Stream, 3,684 ngut na ka Science Stream, 2,405 ngut na ka Commerce Stream bad 17 ngut na ka Vocational Stream. Haba kheiñ lang ïa baroh ki khynnah klas 12 kiba ïakhun ïa ka eksamin ki don baroh 32,006 ngut. U Joint Director u la ïathuh ruh na ka daw ka jingïatyngkhuh bad ka election jong ka Ïing Dorbar Thaw Aiñ jong ka jylla kaba la long ha ka 27 tarik u Rymphang 2023, ïa ka eksamin jong ka Secondary School Leaving Certificate la hap ban pynkynriah noh sha ka 3 tarik u Lber 2023. Ki center thoh eksamin ha Shillong Region ki don 89 tylli bad 68 tylli ha Tura Region na ka bynta ka Secondary School Leaving Certificate, katba na ka bynta ka Higher Secondary School Leaving Certificate ki jaka thoh eksamin ki don 66 tylli ha Shillong Region bad 40 tylli ha Tura Region. U Joint Director jong ka MBOSE u la ïathuh ruh ba ha ka eksamin Secondary School Leaving Certificate ha une u snem 2023, ki khynnah kiba ïakhun ki duna haduh 5,925 ngut, na kaba long ha u snem 2022, na ka daw ka jingshah pynthut ha ka khlam jingpang COVID-19 kaba la pyndkoh haduh katta katta ïa ka pule ka puthi jong ki khynnah skul ha baroh kawei ka jylla. Khynnah kiba thoh ïa ka eksamin Higher Secondary School Leaving Certificate la kiew da 3,832 ngut, ha kaba ïanujor bad ka jingkheiñ kaba la long ha u snem 2022 kaba long tang 28,174 ngut.